Bless sa patan ni Piwe Kibara, terlapian kepada pengislang dari jenis yang jenis. Tujuannya supaya Piwe Kiba Lashim Matala Pani akan digajikan jenis pengislang yang jenis yang jenis itu yang paling sekarang berjalan kepada aspa apa punya nama teman. Penting ni kecil ramai macam ni, tu ni mai sebenarnya aspa itu. Can protect mati Yesu burung jong datang datang kane tu non tinggi jomu lembagi bukan orang oh tinggi sebab
Sa sisin biang kublai sabeton ya pibaro ha kekerteng jong Jisu Kris ngi priang ngobhai pibaro ki henmen bat para hau Kris syakane ka online worship service jong kabalang nong po ngi ngok men ma pijit ban syakri ya ublai menta kasngi rengkat bat ngi lengba ka YouTube channel jong kabalang kane kade kasngi ka bakentang khu jong blai ngi duai ba umen se ma khu unyalam ya kane ka jing syakri jongi ha kane kasngi baro sisngi wat lada ngi don halaki ying kisem jongi ngim artatin ba ublei un pendon kam ye kisakri jong u bat kanlong ka jingker khu yangi baro ki bas ngap ye ka ktin jong u ban sedang ye ka je seng jongi tungin ya phai sya ka kot jing rai ka number ka ba sispa ndri pholai ya kajing pulis dang tungin ya phai sya ka kitab Isaya lenong kebasan pusan katukhat ka bakat we kumta kanlong kata ka ktin ka bami no nakasentur jonga kan omphai sudah hanga handre kan pendep ya kata kabangas ngobha kan roy ru ha kabanga lapha ya ka tungin duai ku kpajngi babneng ngi ai ngu ame hane ka sngi try bamila ai ka ni ka sngi ka bakhui kentang khu jong me bat ngi ai kublai bamila don rungkat syakita yo ki balik no try ngi duai kan ni ka sngi bamenya lambet ka jiseng jongi na ying try ya lambet mame ai ngi ka bor ka bangin la ban le ya ka kam ka jong me rismar mame try pendap pen biang ka jing don kam jongi sngoba map ki pop ki lat ki rengkang ki bangin la le ban pen sngosi ame ha keteng jisu ngi duai ngi pan amen
Hakani kapor nga kerpat ya i Miss B makdo banwan syakmat ban ai hangi ya kajing tu khana mission. Kubli sabatone phi baro hakani ka step ka bamenta. Te hakani kapor ngan IP ya kajing tu khana mission. Kajing tu khana mission jungi kadai syapang kajing duai ba kajing sya leben. Kakai pat mission menta katayo kawan na kariginia syapang kamai muna bang gora kabaladan arp khandai senam kerta haba wave 70 adventist ulawan syaying jongki ukurim bat maka kilaya kren bat u katu kat nepor ha kabranda khma yeng jongki hakuna kri ginia haba ula ai haka ya kawai kot leng kedop kalayo i ya kakatien jisu balatho dakidak red hadong jong kata ka jingsop jong kakon te klem dak ta yaka kalapha ya u ban ai yaka ha ukurim jongka u alpha ka jingtho ha kata ko kedop kalong dak kaktin french yaka ba u alpha umnang ban puli bad ulabu yakata kakot ha kakti jong kalok jong u bad ulapha yaka bakan puli na banta jong u te kumta kala bread yakata ka jingtho hamadan bad kalaong bakam day ke Kristan kumta kamla ban kata ya kum kani ke ai te kala rungno chapo yeng bat kam sim kwa banyo sngewi ai syapang kaniam Kristan nalor kata kala day kapor duai janmit jongka henrei kam sim lala ban duai namar bakala bitar hadu kata baka jingmut jing perkhat jongka baka jingmut jing perkhat jongka kamla ban penlek jingmut syu te kalau yo sngew ya ka jing ekren jong tau 70 adventist bat ukurim jongka habaranda te ula keli yo alpha nada ukwa banduai na kabenta jong u tiu alpha uong baka de yu ba unyo kam namar ba ude mistri elektrik badru haba ukamai kapisa ka syuher bat ka kurim jeng u ka shitam ha ka jing armet kum tau la kerpat yau tau 70 adventist ba unduai na kabenta jongka te ha ka jing sngew yakini kentin ka kurim jong alpha kalami wut shabar bat kalayathu how tau adventist ya ka ai bawat ukurim jongka simlatip ha ka jing sya pen i jongka kabadang syudep ha hospital u doktor u yathu ba ikhun ha kpo jongka ilayap tiu alpha ula kendit bentip ya kata kumta ula kerpat yau tau adventist ba unduai na kabenta jongka te kumta tau adventist ru ula duai bat ula panbor nau blei da ka ba kerpat baladai tai khlung idei bansa utrai unai hakaya i henry lada dei da kumui pat do ai bakamon jong utrai kanlong habau la de banduai ula kharno ikata ka kot leng kedop na baranda bat ula tho aka ya ka kerteng jung u ka kerteng jung u ka dei utrangwel fasina dono rengkat bat ika number mobile jung u ula ayaka hau alpha da ka bakren jai ba hakata bakata ko leng kedop le si sisien kasngi kalok jong alpha kan pule ya kata te mari mi mau long bakata kalok jong alpha kalatar yaka bat ka bread no ya kata kakot hamadan kalas ngau tenat ya ka jingduai jong u henry kam kwa bandan benta bat kaniam Kristan te hakata kamit kalok jong alpha kalayo thia sup kenjai hadin bun benai kajing pangkpo ba kajing jaw snam jungka kilasange haba kalit pha pen ibiang hospital kasyamba u doktor u bakla bakam syamla armet hadin katapat u khunrit jungka u Anthony ulayo pang kala syam dawai na kabenta jung u na hospital henry syamlayo ya kajing khia te kala kenmau kumno baka jingpang jongka kalaja hadian bo tranquil
ulat dwai na kabenta jongka ti kumta kala kren babi wi briu namar bakal kumbret ya kata ka jingtho kabadan ya nomor mobile jong tau advantage te ha ka singi kababut katba kadang perkhat ya tau nomor mobile kala yo sngew ya ka jingtiet jingkhang bat kala ong baladei utrangwel te kumta kala lek play ka jingkhang onda kala play kala syam badei syam u bat kala sngew komen te kumta onda ularung hapo yeng kala kerpat yu bandwai na kabenta ukhun jengka u Anthony badan hapdeng ka jingpang te utrangwel ru klam da kentaj ula dwai na kabenta ukhun jengka bat ha kata kono phaisngi ukhun jengka ula yo kon u alpha batka kila dap dak jing sngo phla tangba kampat kwa hi bande jing seng henry kayai kan mau ka jing dwai jeng triangle te hadin shibanai kalarai bande jing seng la kata jurika dak jing lap bat kalarai bande jing seng manla ka sabaton henry u alpha ula lek tang ar sabaton ula sange banlej habaki parlok jung u kila mahami u bat bakila ong u ba un saklebit kwaru ya karu bakan lej jingseng henry kala lej klem ya thu u hadin khendet por ula sngeu thu ba kami na yeng man la kasabatan bat ki parlok jung uru ki la ya thu u baki yo i yaka bakami na kayeng mani ti u alpha ula sedang ban syo yaka hakwi ka sin lei ula syo palat yaka baka hab ban lej ban pha sumar ha hospital henry kala yai lej shakijinga seng klem da kan randin bat kala yo jing hikai ha sabat school kumno ban em khamba tranquil balong u global mission pioneer ula ai jing hikai bania halor ka kotba kala kot jingmut balong kristan haba kila dep pule syapang kasabaton kasngi bahnyau hakishipau hukum u alpha ulayai syo yaka man la kapor man bakamut ban kren uthap yaka bat tre ban kren yaka tilong ba kim shim la thia lang shu hakaju ka jing thia bat tre ban krisyan ya kita ki arngut ki khun sinrang jongki kumta kayai duai na kabenta jung u manla kasngi kawai ni kid khotba ka basngu tanat bakalok jung alpha ka jusngu tanat ban puli ka dei na uyo anes khatsau kalnong kad khot ka baningkong ka boong kumni wat khi kuslai na ka do nuot jong phi tongej phi hau blei tongej hangaru wat apdeng ka jingsha shitam ka kasuk ka mansiem namar bakadon ya ukris ha ka mansiem jongka Sobha banduai na kabenta jongka utrai ka jingjob udan hakaliang jongka ukrim jongka unlong kristan hakawai kasngi katu ka ni benta na ka jingkan show sabatan bakhatlai kanyarap bantay ya ka Kubaya Academy ka school ka badan hadu class KG hadu class 12 ha ka ba ki khun ka maimuna bat ki weiru ki khna kinla ban pule hakona kri ginia kublai shibun bapikan mau ya kamai mona bat ya kakam jong kabalang 7-day Adventist haginia hakijing duai jong pi kublai shibun miss ya ka jing etu khana mission ka bapi la ai hangi ngangej scam ba katu ka jing etu khana mission kapan kan mau yangi bangim dei ban ken sting ya ka jing em ka ba ublei u ai hangi tungin long ki bakloi ban tre ha kan ban le lane ya ka mon jong ublei bat ngi dei ban kial na ki kam ki bas new sa sisin biang kublei shibun miss ngi yai beteng ban duai ba ublei on ku ya phi bat ya ka ying ka sem jong phi ha kini kisngi ki por ban wan ru kumju te ha kan ni ka por ngin lum ya ki jinggan show bat hadin ka tang kerpat ya i ban kit lang ban ai hangi ya ka jing duai tungin pendem cleansing dah kokpa jingi babeneng station na try dap dekajing kemana ba meladon dekat bengi we bat kumjur atrai mela penyat di kajing skri ka jongi me atrai
bat kumju atrai akan ka klimat ngadwai pamen kerku atrai kini kijing aingu jongi kiberin kerku ban menang pendap penbiang me atrai kijing dan kam ke jongi kibru bat kumju atrai don kat ban ngiwe pewe pamen ker men nyadai ngiwe pewe kijing ma kijing sniu bat kumju atrai ngadwai ba sasisin biang atrai bamen pendiat bet ya kijing syakri ke jongi atrai ki bedang sa bat ki bedang don sedin atrai bat kumju ngidwai sasisin akan ka klimat bamen Sngui gede jing khot jing kerpat jungi gibarit bat kumjur atrai pamen kerku beng sai sini gini jing ayu jungi gibarit nambah gini barok ngingu gida makta jom majis krus sapnim jungi nadum ta sudi bam syukur la karta amen. Kublai shibun bankit ya ka jing duai ka jong pi te hakani ka por shwa bangin yo ya ka kelas sabat school tungin ya ruai ya ka jing ruai ka number ka bahan riu spa lai pun riu ka baong ketin hendai Hakani kapor banshim ya ka kelas sabat school IDE Pastor WB Nyauta ibadai ru circle director jong kari boy bat klem dapan slam shu ngin aino ya kapor sya I Pastor WB Boleh sebetul ni pi baro iway kependap yang ada ke jingkeman ke bakrau hakani ke step ya ke bangala banya don ringkat bat piway lang bagani ke YouTube channel ya ke banya sami ke ketien ke jong blay ke banya lam ya kani ke Sabbath school class hagani ke step te shwa bangini ya chaprang ngini pendem shwai ki kli haga jing duai try bo blay jongi ba benangi ai ngo e yemena kementa kani ke kenta bat ke klip mat ya ke bamela ai ngi way pi way bangin dang la ya banyo ya kani ke lat haga ban ya puli ke ketien ke jome to ya lam ngi do men sim ko yo jome ba to ai ba men sim u jome un penshai un hikai un keren bat un batai ya ke ketien ke jome hangi iway pe iway pendap yang ngi ko try de ke ketien ke jome sngo gi jeng khot kerpat gi jang au syakri barit u jome ya kini gi jingker khungi pan ke kerteng gi jang jisu mentab halakarta
Amen. Okay. Mentang ile poi sekalenong ke bahanyo. Barhakan ni kelenong ke bahanyo ke subjek ke bangin ya keren ke dei ke bayasam ya ke ketien. Ke bayasam ya ke ketien ke jong ublay. Ngin ya pet sekadekot kan mau. Kedekot kan mau jongi hagan ke step ke ong kumta kan long ke ke ketien ke bami no na ke sentur ke jonga. Kan ompai sudah hanga. Henry kan pendep ya kata kabangas ngobha kan roy ru ha kabangalapa ya ka lasim ya gani kedekot kan mau nau isaya kelenong kabasan pusan kedekot kabakat we kejing saki kejongi kum ki Kristan lani ki nongbut ki jongu Jisu Kris kadai bet tang syapang jongu Jisu bat ki kambabha ki jongu tingin nom la bantip ruem syapang jongu Jisu bat ki kam ki jongu lada klem ka Bible ka balong ka ketien ka jongu blay ka ketien ka jongu blay ka balong ka Bible ka yarap yengi bangin tip syapang ka jingka syapang ka jingim syapang ka jing syakri syapang ka jingyap syapang ka jingmipat kum juru syapang ke jingwan pat ke jong utrai jongi uji sukres uji sukres daladehi ulakren ia kini gikentien hau yo anis kelenong kabasan kedekot kabalai pukandai wong pi yet bha ye jing tho naba haki pimut ba piyo ke jingim bom jukut kitaru kilong ki bayapla yang ha keketien ke jong ublay ke balong ke Bible kadi ke bapenpau lani ke bayatu hangi iwei pi wei syapang jong ujisu ubalong ujing syai ubasisha baru ketien ubaim abang ia pai segini ke subjek ke bayasam ia ke ketien ke jong ublay ngin ia pet ia ki katu ke nitli ki mat ki bakongsan ke banengkong kumno ngin ia sam ia ke ketien ke jong ublay kum no ngini sami ke ketien ke jong ublay ya ke ketien ke jong ublay la penya seriem bat ki katu kat nitli ki dak parsi ka banengkong ngiyo i baya ke Bible la penya seriem kum ke jingshai hakisam kalenong ke basis pak kat kendai kadekot ke basis pak asan ka ong ke ketien ke jong me kalong ke jing syai ha kalen tiat ke jonga ye ki jing mut ki bala sya pendum da ke jing ngau thu bakla syapang jong ublay la pen syai da men sia makhuj lengba ke ketien ke jong u ka baar ka Bible kum ke ding bat kum uternem ya ke bangi yoi ha ke jing tho ke jong Jeremiah kelenong ke ba arpulai ke dekot ke ba arpu kendai ke Bible kum ke ding habang ipai se ke ding ngis ngau thu ba ke ding ke dei kata ke ba ing bat ke ba bam du ya ke habang ngi thang lani habang ibu ya ka ha ke ding di kum juru ke Bible kum ke ding ke ba mut baka bam du lani ke penduk ke penterony ya ke jinglong ke bapop ha ubrio ubasya ba ka ketien ke jong ublay kan yalam ya ke jingim ke jong u bat habang ya rap ya ki wei pat ru bakin ngau thu ya ke ketien ke jong u kata ke jing ngau thu ke jong ki ya ke ketien ke jong ublay kan pen pra bat kan pen luet ya ki dok nut ki ba jong Gibril kan pen kela ya ke jing im jong Gibril ke balai ke Bible lapan ya seriem ya karu bat usembai ngila ban syame kani ha Lukas kelenong ke bapra ke dekot ke bakat we habang itong ya usembai jong ke ketien ke jong ublay ha ki dok nut pada ki jing mut jing perkat jong ki wei pat
bat lada kitu ki briu ki bangi ngi ya sam lan ngi bet ya usmbai ha ka jing im ka jongki lada ki sya ya umensi ma khu jong ublei ba un ya lam lada ki sya ba ka ktin ka jong ublei kan keren ha ka jing im ka jongki uta usmbai un sanang san suki suki ha ka por ka jong ublei kabasau ya ka bible ru lapen ya seriem bat ukpu jong ka jingem iyo i ka ni ha matias klenong kabasau ka dekat kabasau ha ka jing ya lengba ka jong jisu ha balaya lam ya udo mensem ma ko chekari klau bat ha bau jisu ula syak pensoy ha syaitan syaitan ula ong yo jisu lada melong ukun jong ublei to men pen kelakpu yakini ki mau lada ngipet ia ke jubab ke jong ujisu laong ba om tang dau kepu ba ubriu unim henry da ke ketin baro ke ba mi no na ke sentur ke jong ublei jisu punya seriam ya ke ketin ke jong u bat ukpu jong ke jingim kamat ke baar ban yasam baka ketin jong ublei ka don ya ka bor jong ka jing penlong ngiyo i ha ka bible baka ketin jong ublei ka long ka ba don bor hadu kata-kata ka banengkong hoj ngingej bat ngitip bau badai ublei ubala tau bat ubala penlong ya ka ni ka perthei bat barok ki badon haka badai ublei ubekersan ya ki eki barok ki ba ula tau da ka bor jong ka ketien ka jong haki hebru ka lenong ka banengkong ka dekat ka banengkong hadu ka balai bar haba ublei utau ya kani ka perthei ula syukren tang da ka ketien ula syukren tang da ka ketien ngi kum kibriu habangi tau lani habangi sna ya kanu ka jing sna lese ngila ban sim nuksa bangin sna ya ka syuki ngindon kam ya ka lentang ngindon kam ya uprek ngindon kam ya ternem ya ka kurat bat kumta ter kenang bangi la ban penlong ya ka syuki henrei penpan habangi pej show blay haga jing penlong ka jong ublay ula tau ya ki baro naka bomdon bat ula syukren tang daga ketien bat kalalong ila ban yo iya kani ha ke Genesis kelenong ke baningkong ke dekat ke balai bat ke dekat ke bahnrio hang ni ko haba ublei ula tau ya kani ke perthei ula syukren tang daga ketien bat ublei ula ong tolong ke jingshai bat kata ke jingshai kalalong ke dekat ke bahnrio ru ngiyo i ba ublei ong tu long kasuny beneng bat kata kasuny beneng ru kalalong dak ketien utrai ula tau ya ke beneng bat ya upat ba jongki barok dak jing persat ke sentur ke jong naba ula keren ti kalalong ula hukum ti kala next scam kata ke bor jong ke ketien ke jong ublei don kam ya ke ban pendon kam daki tiar gitar lani ban pendon kam ya ke bor ke jong henrei penban ula syukren tang dak ketin barok ki lalong kemat ke balai kadai ban yasam syaki weipat baga bapule ya ke ketin ke jong ublei kawan ra ya ke jing mentoy ke ketin ke jong ublei kalong kaba mentoy hadu kata-kata yang iwei piwei kum ki kun kristan ladangi pendon kam hok ya kabat ladangi yai minot ban pule ya ka Jacob klenong ke banengkong ke dekat ke baar puwei ke ong beketin ke jong ublei haga dok nut kala ban penim ya ke mensem habangi don ni ke ketin ke jong ublei ke balong ke jing hikai yang iwei piwei ngila ban kiar nakapop bat ngila ban poi se ke jing im ke bakam bah bat ke bala ban ai ye ke jing kermen ban pen im ye ke mensem ke jongi ke baar da ke bakmi ya leng ba ke ketien ke jong ngi kelalong
กุมมาอูอาร์กอรินกะละนองกะบะลายกะขอดกะบะขัดพระงิมละบันโยอีละในบันเชมโยจีสูหังโนรุฮันเรได้ตั้งหากะกตีนกะจงอุเบลบังอิละบันติบบันสงาวทุบันเชมพังชะพังจงอูบันชะพังกะกำกะจงอูแต่บังอิปุเลกะกตีนกะจงอุเบลกะปันลองยังอีบังอินติบคำบันเนี่ยชะพังจงจีสูบันชะพังกะกำกะจงอูบัดบังอีpersang ia kabangin but igidin jat ki jong u ban im ia ke jing im ka bakum ma u ngin sakalalong kum ma u tiketin ka jong u blai ka wan ra ia ke jing mentoy ban pen kala ia ke jing im ka jong pi bat ke jing im ka jong ha ki jing tho ba khu ki la ru ban pen start ia ngi sha ka jing pen im hang no ngila ban yo ya ke jing hikai syapang ke jing pen em lani syapang ke jing hikai ki babha ngimla ban yo nang no ru henre dei tang leng ba ke ktien ke jong oblei ke jing tho ba khoi ar timothy ke lenong ke balai ke khot ke ba khat san namar kata ke jing kentu yang i baro kalong bangin pen melin bat ngin yai minot ya ke ban pule ia ke ktien ke jong oblei skoi pat kamat ki jing tho ki long ki ba mentoy ia ki jing hikai ia ki jing sneng ia ki jing pen bej ia ki jing pen melin ka ba ha ka hok ar timothy ke lenong ka balai ke khot ka ba khat reu hoi ngimla ban len ia kata ba ka bible ka dap daki sembo jing perkhat lani degi jing hikai ki bakordor hadu kata-kata na kebenta ke jing im jongi iwei pi iwei bat lada ngi yai minot ban pule ya ke ktien ke jong play bat lada ngi yai but ya ke jing hikai jong ke ktien ke jong play ngin yo ya ke jing mentoy kum ke nuksa ngila ban syam ya ke hukum ha ke bible ke baong menom peniap ladang ngi but ya kani ka hukum ban sumar ya ka bangin om penyap kan wan ra ya ka jing mentoy ha ka jing im ka jongi ha ka im lang ka salang bakan om don kanu ka jing septing lani ka jing sir na ka jing ya penyap lani na ka jing ya snam kata ka dei ka jing mentoy ka ba ngila ban yo leng ba ka jing hikai ka tien ka jong uplay ka wei pat ka mat ke hikai yang ngiru bat ka pentip hangi baga ktien ke jong ublei kalong ka jing sisa yo anes kelenong ka bakhat nyau ka dekhot ka bakhat nyau dei tang ha ka ktien ke jong ublei ngin lap ya ka jing sisa ladang idon ye ka jing sisa ka jing im ke jongi onom don mano bala ban pen bakla lani ban ya lam bakla ya ke jing im ke jongi henry pen ban ngin long kita ki beri ki bas scam ha ke jing tip ha ke jing sngau thu bat kum juru ha ke jing shakri yau blai ngin long ki bas scam kamat ka bas sao ban ya sam ya ke ktien ke jong ublai shaki wei pat ba da ka bangi im ya ka ktien laningi pendon kam ya ka ktien ka jong ublei ha ka jing im ka jongi kan wan ra ya ka jing kerku ka bakrau ka ba im ba ka ba pendon kam da ka ktien ka jong ublei ula i jangi hadu kata-kata adu ba ula telut ban ai hangi ki baro bat hadu wat ban kendu ban ai tino yala ukunu bala kamar wei ujong u Jesus Christ ban yap bat ban seus pak na wanta ki pop ki jongi hoj ula kularu ban pendap lut ye ki jingdon kam jong kam met ke jongi baro ndre ke jingli ka long hatu ngi penya dei ne em yala di bat ublei ngi pendem ne em hakamon ke jong ublei ngi em ne em kat kum ke jing hikai jong ke ktien ke jong ublei bat ladang ngi la im bat ngi la but ye ke ktien ke jong ublei an ong ye pi ublei un pendap lut ye ke jing don kam ke jongi baro ha ka met bat ha ka men sim
ndai ke basngau si kalong babu nangi ki bakam kristan ya lade ngim don ya kata ke jinglong jong ke jing shapting ya ublai bat ke jinglong jong ke jing pendamrit ke jongi hakamon ke jong ublai bat ha ke jing sisa ngim ya yat ringkat bat ublai ngim im ya ke tien ke jong ublai nengkong ya anes kelenong ke ba nengkong ke dekot ke ba nyau hadu ke ba kendai ke ong Henry ladang ya kata ke jing syai kumba ulong mau kata ke jing syai ngidon ke jing ya selok lem para lok hi bar ke snamu jisu ukun jong u kan penkut yang ina ke pop barok ladangi ong bangim don ke pop ngi syukor ya lade bar kata ke jing sisa kam don hangi ladangi plai ki pop ki jongi ulong ubai yaine bad ubohok ban map no ya kita ki pop ki jongi bad ban penkut yangi naga bom hok barok ublei ula i yangi hadu kata-kata to ai bangingin pendem ya kamon ke jongi hakmat jong u bangin ya ha kata ke jing syai kumba mau ulong ke jing syai pala dangi le kata ong ke bible ngin don ke jing ya selok lem para lok hi bat ke snam ke jong Jesus Christ kan yo ban sat khut ya ki pop ke jong pi bat ki jonga ban ngidon kamru bangin singau tu bangi long kinong pop bangila yat sakma nau play bat habangi singau tu bangi long kinong pop bat bangila yat jingai no nau play bangin singau tu ru bangin wan syau bangin plai ki pop ki jongi Bible ka ong balada ngipla ulong ubayai ne bat ubahok ban map no ya kita ki pop ki jongi bat ban penkut yangi na ka bom hok barok kat no kalong ke jingkular ke batiang ke jong ublai tambah ublai ru udon ya ke jing kami lenti napi bat nanga ya ke bangiru ngin le ya la ke jong ke benta ha ke ban ya ya ringkat padu da ke bangi im ya ke ketien ke jong u ho ya ke jing imbreu ngila bandon sibun ki jing ki jing ele ban ngi sngau bakalong ka ba yangi bangin le ya ka ba phala ni bangin kalong ka ba yangi ya ka bangin im kata ke jing im ka ba kham khut ka ba kham janai henry ka tin ke jong ublai ka don ya ka jing kular kata kalong wa apostol paul ong bangala ban le ki barok leng bau kris uba pensat bor yanga kum juru mapi bat manga ngila ban le yaki barok ngila ban im khamba ngila ban le khamba lada ngi don yau jisu haga jing im ka jongi iwei pi iwei ngala ban le yaki barok lembau kris bo pensat bor yanga filipi kalenong wasau kat ka bakat lai bada ka dekot ka ba khat kendai upol uong balada ngi ya ringkat badu blai bagi im ya ke ketien ke jong u ong bau blai un pendap ya ke jing kerdu ke jongi barok kat kum kata ke jing ken respa ke jong u ha ke buram hau Kris Jisu ko ki para banget ki perlok ki bait ki jonga kini ki jing kular ki jong blai barok kinom jia happy bat hanga ladangi ngimbu ya ke jinget ya ke jing syania hu bat ladang ngim ko ngu ya ka ka ba u ong yangi bangin le habangi pai siki kun Israel Hebrew kalenong ka balai ka khot ka bakat kandai ka ong bagi kun Israel kim shem lala ban lej besut syapo jong ka ri jong ka jingkular namar ka jingbom ngej ken ka jongki mapi bat manga ladang ngimbu ya kata ka jinget ha ublai ngin omla ban thau perthei ruem namar baka jinget hau kalong ka badon kam namar kata tungin septing habarang sa ka jingkular ban lej besut se ka jingja thaj ka jong u yo kumno ri kumno uno napi un imat ban kot syaka tin na kata ka dau haba ka por kadang biang haba ublei udang ailat yangi iwei pi iwei tungin septing ya ublai bat bangin persyang ban ya kat kum kamon ka jong u ban pendem ha kamon ka jong u ban im kat kum ka ketin ka jong u khnang bangin yo ya kata ka jingkerman ya kata
cái jing im thì cái bà im thì cái tiên cái dòng play cái long cái bà ai ya cái jing mình tôi cái bà crowd bật cái hoàn rạ cái jing rất khu hay cái jing im cái dòng phi và cái jing im cái dòng à hau Matias cái nong cái bà khát lai cái khát cái bà san phupra cái ong bau Jisu shum la le ya ki kamba han Nazaret namar cái jing bom ngay cái dòng kỳ mà phi bật banga là đằng nghi nghiêm ngay hau Jisu pada cái jing yalam cái dòng ô tu tiếp bau blay unom tre hay cái jing im cái dòng nghi bagi kamba kinom jia hay cái jing im cái dòng nghi tinggi don kam ya ka bangin im daga ketin cái dòng blay bat bangin ngay teli hau blay haki iki baro kamat ka bakhat do bania sam daga jing kemen bat daga jing shlor bania sam ka ketin cái dòng blay daga jing kemen bat daga jing shlor ka khubor ka batam bat ka kemen tam habaneng bat haperthei kadai ke jing yathu khana syapang jong Jisu bat ya kam jong ke jing penem ke jong u haba ka Bible ke yathu yangi ba ke jing penem ka don ha Chris Jisu kata ka khubor ka ai hangi ya ke jing suk ya ke jing tingan ba ya ke jing kerman kam dei ban sukut no tang ha kata ke jing sngau hun ke jong hi henry kata ke jing kerman kadai ban penlong yangi ba ngin ya sam lem shaki wei patru kenang baki ru kin yo mat bat kin yo lem ya kata kaju ka jingkemen jo ka jing penem hau Chris Jisu habangi pai se ka jingim ka jong u Petros ulai yo mat ya Jisu u Petros ulai yo ya ka ban penlut ya ka por lem bat u Jisu ulai yo i ya ka kam jong ke jing si uspa ke jong u na ke benta ki pop jong ki brio ulong u baladap de ke bor bat ke jing slur bat ke jing shudham ban ya sam bat ki wei namar pau kwa ba ki wei ru kin yo mat ya ke ju ke jing kemen jong ke jing penem hau Chris Jisu habangi pej bat ngi pulih ya ki kam jong ki apostol ngin yoi hang tu kumno ba ya ki apostol la pensange la persang ban penbor ban pensange ya ki bakin ya lap haga kerteng ka jong Jisu Christ Henry ka ai ka bang yoi hang ne kalong bau Petros ula pen bena uong namar ngi ngimla ban omkran ya ki ai ru ya ki bang ila yoi bat ngila yo sngau kikam ki apostol kelonong ke basau ke khot ke baar phao ngiyo i hang ne bau Petros shem las ngap jar kaju ya pi bat yanga ku ki para bangai kalong ke badon kam yangi hadu kata-kata bangiru ngin but ya ka nuksa ke jong Petros banginom ngap jar ya ka ai ke bangila yo diang ya ka ai ke bangila tip bat ya ka ai ke bangi ngila ngau thu bat kata kalong ban ya sam ya ke jing sisa syaga perthai lada barok nangi idon ya keju ke jing shitram kumu Petros ban keren ban ya sam ya ke jing sisa ke bangila yo ngau ya ke gospel jong ke jing penem jong Jisu Christ la ban pendep kam kloi ha ke ban penbana syaga perthai la ban pendep kam kloi ya ke jing yalap ya ke gospel syaga perthai room kelonong ke baneng kong ke dekat ke bakat sao adu ke bakat rio hang ni ke ong ba ngalong unong kit ram hagi Greek bat hagi nong kendong ru hagi ba start ru bat hagi bom start de kum tati kat ba ke syong hanga ngala kloi ban yalap ya ke gospel ha piru ki bah rom namar ngam sngau le ranya ke gospel Chris naba ka long ke bor ublay ya ke ban penim ya uwei po uwei ubangai ya jiu nengkong bat ya Greek ru ya jiu nengkong bat ya Greek ru kani kadai ka bau Paul bau don ya kata ke jing sngau kit ram hagi Greek bat hagi nong kendong
Upol udon ya kata ke jing sngau kit klik na ke benta jong ki briu barok kum juru mapi bat manga lada ngi don ya kata ke jing sngau kit klik ngin la ya ke ban ya snok lem ha ke jing tu ki jing hikai ki bangi yo na kini ki dekot ki bangi dang suya pule ya ke ai ke ba upol ula keren bat ula penpau sya ke perthai kilong ke banengkong ngim dei ban ngap jar syapang ke jing sisa ke bangi latip hot kani ke dei ke jing hikai ke bangi yo na u Petros haba u Petros u yalap lapen bor ya u ba un om yalap haga kerteng ke jong Jisu hendrei u Petros ula ong kumdo ula ong bang ngimla ban ngap jar ya ke ai ke bangi ngila yo i bat ngila yo sngau ke jing hikai ya pi bat yanga kalong bang ngim dei ban ngap jar ya ke ai ke bangi ngila tip hendrei ngidon kam ban ya sam siki wei pat ki bom pat tip lani ki brang don hapdeng jong ke jing dum kabar ngidei ban don ya kata ke jinglong kumu apostol Paul ban ngau kit klik ban ngau kit ram bat bangin don ya kata ke mensim jong ke jing terang ban le ai na ke benta jong ublei kata kalong ban ya sam ya ke kubor ke jong u syaki wei pat kabalai lengba kini gidekot ngiyo ya kani ke jing hikai bangi dei ban long kita ki balakloi ban ya sam ya ke ketien klem da nyau ya kanu ke jaj ban riu klem da nyau laulong u baduk lani u bariu spa klem da nyau laulong u kristan lani u bomdei u kristan klem da nyau ya kinu ki jaj ban riu ki bapok lani kita ki bakrau hendrai bangin ya sambet ya ke gospel kumba upol ulale kabasau ke jing hikai yang i wei pi wei kalong bang ngim dei ban le ran ban pla ya ke gospel dan bun na preng jongi kiba le ran watang ban ya keren syapang jongka niam lani ka balang ke jongi ka bangi ngidon ngi le ran ban ya thu syaki wei pat henry penban ke jing hikai hang ni lengbau apostol Paul boong ngam le ran ban plai ke gospel ke jong Chris kalong yang i wei pi wei bangim dei ban le ran ban pla ya ke gospel ke jong Chris kamat kabasan ha ke jinglong kristan ke jong i wei pi wei ngidon kam ya ke bangin ya Christian lem ya ki batlot ban ngidon kam ruban syakskor ya ki wei pat ha baki keren lani ha baki pensngau hangi ya ke kia ke shon lani ke jing terang ke donut ke jongki isaya kelenong ke basan peu kadkot ke basau ke ai ngi ya kata ke jing hikai bangin Christian ya ki batlot bangin syakskor ya ki wei pat Timothy kelenong ke basau kadkot ke baar upol wai kini ki kentin hangi wei pi wei ki balong ki kentin jong ka jing kentu ba ka jing penslur yangi ki kentin ki baong tomen ya lap ya kata ka ketin to yai minat haba deipor habom deipor de to penkendu to sneng to kentu da ka jing sya slam barok bat da ka jing hikai kata ka di ka kam ka jong pi bat ka jonga ka bangidon kam banle bangin ya lap bangin yai minat haba deipor habom deipor bangin penkendu bangin sneng bangin kentu da ka jing ya sya slam bat da ka jing hikai barok upol kentu hang ne yau Timothy bat kum juru yang i barok i wei pi wei bangi dei ban ya lap ya ka ketin habat deipor bat habom deipor ban penkendu ban yai sneng ban yai kentu da ka jing sya slam barok bat da ka jing hikai kwa bani thu ipi ko ki para bangai bau blei haduk kani ka klip mat utrei kam hagi doknut jong ki briu barok saudong jongi tikat bau blei udang penkrek igi doknut ki jong ki briu mapi bat mangangi don kam ban sim ya kani ka lat bat ka kabu ha ka ban bet ya usembai jong ka jing sisa hagi doknut ki jong ki tungin long ki baslur bat ki basit ram ban ya sam ya ka jing sisa ka ketin ki jong blei bat ki wei pat
Tinggal dua ibu play jong ke jing suk unyai kerku bat yai don rengkat bat pi wei bat unang pensyat bor ya pi barok kat ba pi asam ya ke jing i bat ya ke ketin ke jong u syaki wei pat ubleun kerku bat un yai don rengkat bat pi hagi kenta ki badang sa jong ke ni ke si sabaton barok ka wei kat ba pi ya beteng ban syakri ya u hagani ke Nyauta ban sim ya ke kelas. Kublai sebun pastor WB nyauta ya ke kelas ke bapi la ai hangi. Ublai ula pendon kam ya pi ha ki babun kiliang ha kini kisngi ki por baladep. Na ke benta ke burom jong u. Ngi duai ba ublai unyai beteng ban kerku bat pendon kam ya pi ha kini kisngi ki por ki ban sawan ru kumju. Te ban penwai ya ke sabat school jong i tungin ya pai syakakot jingrai ke number ka ba sans pa sipo bat hadin kane ke jing ruai ngi kerpat ya i pastor WB nyauta ban ai hangi ya ke jing ruai penwai try bo blay jong i ba beneng ku blay sibun ya kani kapor ka ba kordor ka ba mila ai hangi ya ka ba ngila ban yo ban ya puli ka ketin ke jome to ai ba kani ke jing ya puli ha kani ka step kan long ka jingger ku ka jing mentoy bat ka jing pen keladur ya ka jing im ka jong i wei pi wei ya ka ba ngin ngau thu da sisha melong blay uba krau uba dap da ka bor ubala ai hangi ya ka ketin ka jome bat melong ublay ru uba terang bat uba kwa yangi bangin ya sam ya kani ka ketin jong ka jing pen im ka jong me syaki wei pat
Namar kata tu kerku tu ai bor ba tu ya lam lenti yang iwei pi iwei kat bangi persang ban le ya ka benta ka barwet ka jongi pendon kam yang i na benta ka buram ka jome tu kerku atrai ya ka ni ka jingi pule jongi ha ka ni ka step ba tu long lam rengkat bat ngi iwei pi iwei hagi kenta barok ki brang sa jong ka ni ka singi barok ka wei na bai kini ki jing kerku ngi pan ga kerteng ga jong Jesus Christ mentas do ki bom jukut amen.
tengin duai kok pa jangi ba beneng hakane ga klimat ngiwan khmat ke jong me atrai ban yo sneu yiga ktien ke jong me trai kan ran nga duai ba men sneu ba ban yarap yangi begin sneu thu ya ke ke ba me don man kren hap deng jongi lemba kan ke jing seng ke jongi kerkhui ki prabangai bat ki parlok ba ngap bat ba pek ya kan program lemba ki yang ki sem jong ki kerkhui ki kan don ke jing trang bat ke jing sliang ban ngap ya ktien ke jong me namar ktien ke jong me ke don ke bor ban wan ra ke jing kelah ha ke jing im bat ke don ke bor ban ai hi ke jing kermen sneu atrai ke jing duai jong au nong pom ha ke jing jisu nga duai amen. Kubleis betul ni pibaro sisen biang kwa banai ngo yo ble paula dan dekat lembat ngi hakane kata yo baro stium hoi dan lagi na pedeng ki khot balang jungi ke bom don bhai ke met bukoi khia hakine ki sngi le ne hakane kata yo henry ai ngo yo ble ba menta pat kila yo i ke met bukoi khia ber kila don haying u ble kur khui pi ya baro ki khot balang jungi ki ba page ke ne ka online worship service jungi la ki jungi yeng ki sem jong pi ngi kwa ban pds yo bhai pi baro na do ki knarit hado ki samla hado ki long mi long pa la re bide nang ni no po la re bide na ki wei ki jaka ngi pds yo bhai pi ublei utip ipi baru itho ipi ngam artin bam ta kasngi ba ublei un pedon kam ye ki shakri ki jong u ko ba ula pedon kam yo shakri jong u long ba ka class sub school te ne por nga yeng hang ne khmat jong pi ban sim ye ki ne kalat bdia so bhai pi we to ai ba ublei kur khoi ngi kan binang teng ikene ki shakri jong i ha ka ne kasngi ba kan tang khoi ki jong u te ne por ban sedang ya ka jing sing arsen jong ngi ne phas ko jing roi ki number ka ba shispa khalai but hadin ke jing roi kerpat ya e lok jonga ba in wan chikmat i miss Susie Evelyn ban wan chikmat ban ai gi jing police dang bat jing duai stang
kumlay sebetul ni pi baro ikajin polis dang jungi kene ka step la shim na ki na ka kitab jong ga Esther ka lunong ka ba saw ka khot ka ba khan reu ka ba ongkum ni to khi let yalum lang ye ki jiu baro ki badan sha shushan bat to yai sha jing it na ka benta jonga bat wat bam lamne di lai sngi min mit lani min sngi ngaru bat ki thei samla jonga ngan ya sha jing it kumju bat kumta ngan let chapo sha us im kabam long kat kum ka an bat ngat lada ngan yap ai ngan yap kani de ga jing polis dang jungi bat tongi nya pendam kli ak jing duai jisobe kulbe shibon try ka jindon kalang bat ngi kani katayo bar shtayo kulbe shibon ra tra ba meladon kala bat ngi kani ga jiseng jungi nadu ka sabat school hadu bangin sedang do ka divine service ru kumjo dorong kalang bat ngi atrai ka bangi shakri bat pendon burom ka keteng jome kani ka singi ka bakhoi ba kentang jome dorong kalang bat u shakri bare jome ru atrai ka boya sam ka ketin naka kat boya sam ka gospel naka ketin ka jome pat to pendon kami uru atrai ki ni kisingi ki banwan ru kumjo dorong kalang bat ngi ki bat ngi ru kumjo bat khamta mi ki para bange jungi ki badon hai la ki jong ki ying sam jong ki to ai atrai bi kinyo ke chubun jing ku khamtam to ai ki ru ik ma ko pakot bikhia to sungo atrai juba jing joy jingi dama patra ki pop rang ka jingi ki bangi pusi ma ba pans amen Kublay shibon Miss Susi lani ye log ba phila ai ke to kajing police dang ba kajing dwai ublen kur khoi pi kam tam kat ba phidang pteng ban kersan ye kam jong blei na koi ka por shu ka por te ni ka por ban pteng jing shakri jong ni ngila posh koi par ka bentala san banaim tam la ban yo snyo bangi klem yo shu ye kalat ban wan sikene ka yeng ka jong henry ai ngo yo blei ba ublei pendapan biang jing don kam jing man la kasngi mdei tang kata onda ublei la kur khui pi piru pi kersan ye kam ka jong te ni ka por ngin ye lum ye ki jing show badi ka wei na ka ba shipo la pidon ka no jaka jong pisnyo bhaban ye lum te din kata ngin ye kur wa jing kur khu na ublei yo adin kata rung kerpat ye ba ji de ban ai ngi jing do ai ba kerpang nam ta ki jing show tungin duai chap khu ma try no scroll me jing ring sumar me try ba ni singi por ko la no try apreng ge jing jinjar apreng ge jing sier ko protein rei miklam ino ini rei breng the sei jing khu jing me halor jing na ko wi por ko wi pat try kun ju ne klimat shwa bagin yo iki ko por ko ba na kleng na tin ko jong me try ba ka sab school ba ka jiseng ba sien but pan ka bor me bamun khu me ni to ai ibar khoi bing sei sngo ne por try kilong be try na khat isne ki jong me agri ba try ka doi ka pang tam me ni jing ai ber tui wala ilong ber try ngi scam try min long ba sei so khnam bai lam man pan phrang try yu khu bor ba jong me kileng slak te try to map try greng kang pusi me ra wei por shui pat to khu me ni try pang ke bistam de sei bamla try dak jilong bri jong ki klot khot met le klot ke jmut tum khat ni scam try mo ke ni por try min per khlan me ki kur khu me ki bri ka leng slak try ta ki ba ingu edam hame ne ka singi khu kan tang jong me to ma pro try kan kam si na wei por shui pat ni pan ta christmas ta po chinom ru amen
klem le Islam shung in point ashkoi ke banta ke ta de ban yos nyu ye ketin ke jong blei henry shwa ban yos nyu ye khubor na shakri jong blei nga kwa ban peni tho ep ye inong kren ha kane ke por inong kren jong i ha kane ka siteng jong kane ke sngi ke jong blei I de I pastor evangelist dabjur kitang kisnong jong I de na motor chia ka bade sajan kisnong mukayaw ban itrei kum pastor evangelist ha kite kithan cleariat sutnga bat lom shnong ngisyo tnat ngisyo kumen bam tak sing ikloi ban yasami khubor ke jong blei ha pedeng jong I wei poi te ke ne ka por I deiru I perlok bay jan ban ngang I lej pulelang sa Andhra Pradesh ban pendep ya ke BTH jong I ha ke diploma bat hadin kita ngila lej sa Maharashtra ban peteng ya ke jing pule jong I bat hadin kita ila tre sa lom shnong nga par nga tre hang ne hanong po te ke ne kapor nga ngej skem klem de pen slam shu ngina no kapor si pastor gani de kapor ke jong pi pan sami ye ketin ke jong blei Kublai sebaton ni pibaro nga kwa ban pen pal jing sngengu ke jong ayu blei ba wai ngi kene kalan ban ya ngap I ka ktien ke jong leng ba ki yang kisem ke jong I wala da ngimla ban wan ki jing seng lang hayung mane hanrei nga sngengu ba ublei jong I ulong ba start o don kalenti lan kalat ban kren ha kibreu la ra ki don hang no ru ha ke le ka por nga sngengu namar bangi don ke internet bat ki television ha ka bang ila bat ngap I ka khubor jong u na la yeng na la sem ka khubor ka bang akwa ban ya sambat phi ha ka ne ka sngi ka dei ladang ngan yap ladang ngan yap na pesang nong rem ye ka ne ka jing tu khana na ga kitab ka Esther kelenang ke basau ke khot ke bakhat henriu Esther kelenang ke basau kat khat ke bakhat sendiri ke Bible ke ong khilek ya lom lang ya ki jiu baro ke badon hasushan batu ya sha jengit na ke benta jonga bat wat bam lem ne di lai sngi men met lan ne men sngi ngaru bat ki thesam la jonga ngan ya sha jengit kumju bat kumta ngalek chapo chaus im ke bomlong ke ba kum ka ain balada ngan yap ai ngan yap kine ki kentien jonga sim Esther katengah jong sim Ahasuerus kai ke penlong ya ka bakan kren ni kini kentien kaja ayu ha ka bala penlong ya ka bakan ong ngan lek ka kamera ka jong sim ka bomlong katum ka ai ladangan yap ai ngan yap haswa bengin rung lan haswa bengin yepule kham syakman tongin pendam ki klik ha jing duai kok pa jong yu bah beneng ha kana ka por ngadwai nga khot sngew bhai me atrai ba men kren ling ba jonga ha kan ka sngi ba kan tan ka jong me kren halaki briu bakin sngew thu ya ka e ka ba me don ban kren ka khubor ayu ka ba me don ban kren ya rap yang I baro bakin sngew thu ya ka ktien ka jong me bat bangin im daka ket khu yang I trai kan rat kat kum ki jing don kam ki jong I ha ka ba kum kan ka por kapor kabadap de gajing ting de gajing air mensi kapor kabadap de gajing henry yarab yang I bangin pensya elaki skor chame atrai hakateng jisu ngaduai amen ka Esther ka ong ngan rung chus im ladang ngan yap henry ngan rung tang bahaswa bangan rung ngadon kam ya pi baro ki jiu ki badon ha ka hima ki briu ki badon hasushan ba pin ye sha jeng it lai sgi lai mit ba pinam ya bam ba pinam ya di handai ba pin sha jeng it ba pin duai na ka benta jonga mangaru ringkat bat ki thai samla jonga ngin ya duai ngin ya sha jeng it ringkat bat pi ka Esther ka ong ya ki ne ki kentien namar ka snga thu bakalong ka batlot bat ka don kam ya ka jin yarap na ublei ngan ya thu ya pi balei ka e ka penlong ya ka bat ong ki ne ki kentien ka jin ya thu khana ka ya thu bau haman uwei na ki menteri ubakrau ha ka hima jong sim Ahasuerus haman udai ubriu uba baro ki briu jong ka hima ki buram
kia kongu bat udai ubriu ubadap daga spa kapo bat ubadan ka jing start kumta ya uneo haman kibriu baro hangno haba udan hangno haba uyeng lane sha ai sha ba ulai kibriu haba ki kendu ya u ki haban dem ilaki kli kum kadak ka jingburam jong ki u lada kim dem haman ubitar compare kajat benriu ayu kibriu ki hab bandem hakmat jong u ki juru ki hab bandem bat ki bombe juru ki hab bandem kumta uneo haman uyo ya ka buram ka bakrau ha ka hima hanrei na pedeng jong kibriu jong ki hima ki bayar dem hakmat jong u udan uwe ubriu ubak kintai bandem ya la kli hakmat jong haman une ubriu kwa bandem namar baudai ujiu une ubriu ong ngangan dem tang hakmat ke jong ublei jong ngantre bandem hakiwe pat kibriu lan hakiwe pat kiblei ngan dem ya la kli tang hakmat ke jong ublei jong badune ubriu udai umodekai haba uhaman utip syapangane uyo i ya umodekai ba tre ba kentai bandem hakmat jong haman kapin bitar ya kapin bitar hadu kata-kata ukwa ban penjam no ya cisendon henry udon da kaplan ke bakhamba kata kalong ban penjam no ya barok kita benriu jiu kai kaplan ka bakhamba ya udang mud ba menta haman tre bandem hakmat jonga ha ko wai kasni ken sami sakiwe pat kiban but ya kanu kra jong haman jong modekai ngam kwa begini kenja haswa bakita kenja ngangan penjam no cisendon yo haman rengkan pat kibriu jong rengkan pat kejaj benriu jiu barok kawai kebadan ha hima kumta uhaman ulai chefim we tu house im kos im na pedeng jong kejaj benriu hakahima kadon ka we ka kinhon kata ka kinhon kadon laki jong ki an ki kanon kaba ki yabot ki don la ka jong kan hiam korkom ki don la ka jong ka jengai bat kimbot ya ki an ki kanon jong ka hima kumta asim ngating ba hakawai ka por yo bakin ki kinhon kin yale persya ya me bat kin simno ya ka hima ya ka khet na ka kti ke jong me haswa bagita katakan dia ngakerpat ya me kosim ban nga ai jing mot ya me ba men pendu no si sundan ya kin ki kinhon ban nga ngan sim ya ke jing bakli kumno ban pendu no ya ki bat ngakular ban ai sipeu hajat talan rupa kum ka bainong ya kito ki bayarap yang ban pendu no ya kane ka kenhon uhaman uklam ya tu shimla ya tu bakata ka kenhon ka ba ukren kadai ka kenhon jong ki jiu nama utip ba usim ahasras onom ai ka bor ha ban penjot ya ki jiu nama usim uyo i ba ki jiu ki long ki briu ki babot ya ki ai ki kanon jong ka hima ki klem le kanon ka basniu wala da ki don la ki jong ki ai ki jingai niam hanrei kim ju pen sniu dan kim ju thao kanon ka jikul mar ha ka snong ka thao lan ha ka hima barok ka wai kumta uhaman uklem ya tu shimla ya tu baki dai ki jiu usim wala ai ya ta ka bor ai ka bor bala pen sa priang ya kana ka khubor syak keleng jang hima bat habala pen sa priang ya ka khubor syapang ngeju penduno ya kana ka kanhun ki jiu ki sngap tu peleng kana ka kanhun ka dei ka kanhun ka joki bat ka pen khuslai ya ki ka pen sngelsi ya ki ka pen dap ya ka men sim joki da ka jing teng ka bakrau umode kairu usngelsi
uyam kumta upak tin syakas im Esther uang kos im Esther kadon ka jengmu ban penduno ya kajaj benriu jongi kadon ka jengmu jong uhaman ban penyap no yangi baro kumta kane ka por ka biang ya phi ba penyada ba penyasai na ka benta jongi ngangai ba ublei ujit ya phi kum kasim lan kum ka tengah jong usim ahasras ujit ya phi namar ka bakum kane ka por kumta ya sai na ka benta jongi ya sai bangin yo im bangin nam syak penduk jai kasim Esther haba kayo sneu ya kinagi kentien na u Mordekai umama jongka kasneu thu ba kam don bor ban le kasneu thu ba kam la ban pelat ya ki kasneu thu balada karum sya ka kamra jong usim ka kamra trekam jong usim ha ka ba kidon daki pewut ki menteri lada karum ban ngesai hapok kata kamera ka jeng im jong ka la bandon ha ke jeng ma kong em ngamla ban ya sai ka phak tin chu Mordekai ban haba Mordekai u snga ya kine ya ki kentien jong ka Esther ka ba ong ba kamla ban ya sai nama ba ka ting kumta u Haman la u Mordekai u phak tin biang sya ka Esther uang ngampen bor Henry pada bas ngau tu balada dia ka ek bas niu yang ni paru pahaban ban jahit nang ba kita ke sniu paru pahaban sya penyap nama kinam ya weru ne ka weru ka jiu telada phamla ban yarab yang ni ublai on penmi daki we pat ki briu ban yarab yang ni de kumta ka Esther haba ka perkhat kasna thu ong ngade ban le ngade ban le na ka benta ki briu jonga ka ong ka pha ya baro ki jiu ha ki thain susam ka ong ya duwai na ka benta jonga sha jingit wat nam ba wat nam di sha jingit lai sngi men miet ban mangaru bat ki kenthai bat ki thai samla jonga ngin ya sha jing et rengkat bat pi kumta kalapha kini kentien kada ongru hadin ba philai sha jing et hadin bangilaya duai ngangan rung sya ka kamra usim kabalong persya ya ka an hendrai ngan rung bat ngan ya sai ladang ayab ru ngan yap larang ayab ro ngan yap kumta kia duai kia sha jaket na ka benta ka Esther bat ka Esther ka rung hakmat jong usim bat usim yak ula khot ngau bhaya ka bat kim sim la pen sitam ya ka balai phimut ba ka Esther ka khot lang ya baro ba kin ya sha jaket na ka benta jong ka namar katib bakadon kabor udon uta obal aban yarab bakan rung uta obal aban pinkela ya ka donot jokis im bat jongki menteri kumta ka phak duai bat ka salai rong hakmat jong usim ru updias ngabha uang kai ka ba ngala ban le na ka benta jong pha ko sim Esther kasim ka khot ngabha ki lada pishem lada mekos imeshem ya kijing ngau bha yanga ngakwa ya phi ki menteri ya me usim kan thop yo Haman ba phenyawan cha kijing khawai ka ba nga penlong hayem jonga usim mu ang to kata ngin yawan kiyawan bar ki ban ngau bha hakasin ka ba aru ka ongkomta ladamis meshem ya kijing ngau bha yanga to wan sa chisin nemar ngadon kijing khawai na ka benta
ke jong pi khot lang ya ki menteri ken thop yu Haman te kumta usim ole ya kata bat Haman usnya sorong wang kasim Esther peleng ke buram bahai nga peleng ke id yang kumta ka khot nga bahai nga Haman laki jeng khawai ke ba ka penlong te kumta ha kata ka jeng khawai ke ba kasim Esther ke ya thulut ya kata ka plang lana ka skim ke ba Haman udon Persya ya ki jiu bat ya ki breu jongka kumta usim ubitar kumba pitip ya ki jeng thu khana ha ka jaka ban phasi u Mordekai ha ka jaka ban penyap lut ya ki jiu usim hukum ba an penyap an phasi an sden phasi yu Haman ha kata hau tau ding phasi ya uba Haman la pangkre na ka benta jong Mordekai parlok ngile ayu habangi hab banjai lengba ki bakum kine ki jeng ka ka kam ka bangile haba ngi hab banjai lengba ki jeng ngau si ki jeng du jeng kermen bat ki jeng sha le be hato ngin pet na ki jeng ki jong ni hato ngin watlat kom no ban pengat ya ki weru ha ka jo ka jeng hato ngin yale ya ki jeng marwai hato ngin duai hato ngin sha jeng it hooj paralog kumba ka Esther kaduai bat ka sha jeng it kale sakawe ka kam hadin jong ka jeng duai bat ka jeng sha jeng it kayat syakma karung hak kamra ka jong sim mangiru habangi duai habangi sya jeng it ka ka kam ka baar ka bangi de ban le ni haban yai syakma nama ublei udan rengkat bat kita kiba penred yala de hakmat jong udan rengkat bat kita kiba duai kiba sya jeng it Henry ublei ukwa yangi bangin yang da kajing slor bangin yai syakmat kumba ka Esther ka yai bat ka ong ladang hayap ngan yap mangiru ngin ong ye kaju haba wan ki jeng saudong yangi haba wan ki jeng sha le be haba wan ki jeng sidong ka ka bangi don ka man le ka de bat penret ya le de hakmat ka jong blai dua sha jeng it bat kum juru wat kala ya syakma namar ublai udon rengkat ban yarab bat ki breu ki jomo wanam syong klik ti shania ha ublai ya syakma bat le ya kabadai ka Esther ka ong ladang hayap angan yap ngatib ba ublai udon rengkat ban ni kumta prolog kan sapuai kapor ba mangiru kum ki breu ki jong ublai bangi hapan ong ya ki neki kemten ladang ngayap ngan yap Henry ngan le ya kabadai ka sapoi ka por bangi hapan rai ladang ngayap ngan yap Henry nganganam len ya ne ublai ujonga ka sapoi ka por baki babun ken yalan na ki daw ki jeng na ka daw jong ka jeng sha pen pheng Henry ngidai ban rai ladang ayap ngayap Henry nganam len yone ublei ubap pedim yanga kidan sibun ki parabangai ki jongi ki parabangai ha Chris haki than haki ri Muslim haki Islamic countries ki rai kana ke jing rai ladang ayap ngayap Henry nganam len ya ublei jonga kine ki breu ki sha sibon ki jeng ki sha pen sitam na ki bahayeng hasem na ki kmi ki kpa na ki kor ki jai Henry teng ki sha pen yap bon ki Kristan ki sha pen yap na ka da ba ki kentai ban len ya usim jogis im padu try jogi try ki ong ladang ngiyap Henry ngim len ya unu kenrat ujongi
Cibon ki yap ki papli. Henry ki yang scam ha ke jengai ki jongki. Mangiru ha ke kapor. Kan sadon kan sawan kum kan kapor. Bangihaban bangihaban rai. Baladang ngiyap ngin yap. Henry nginam len ya ukan ras ujongi. Kasapoy kapor bangihaban rai. Ladang ngiyap Henry nganom penkheng ya ki hukum ki jong boleh. Lada pensitam yang token pensitam yang Henry nganom penkheng ya ki hukum ki jong boleh. Lada ngaduk, lada ngakerdu. Lada ngamdon ke bam Henry ngam tre bantu. Ngam tre ban klim. Ngam tre ban le ya kano kam ka persya ya ki hukum ki jong boleh. Lada ngan yap Henry ngam tre ban penkheng ya ki hukum. Cibon ki Kristan ki sala bentang nak kadau bagi semua di hukum ki jong boleh. Cibon ki para banget jongi ki bahapan syabe nala yeng nala ser. Nak kadau bagi ang lada kalong kat balong lada kaja kat baja ngangan sumar ya kasni sabaton. Kan sepoi kapor bangi barok ngin haban ya ang lada ngayap ngan yap. Henry nganam penkheng ya iweru i hukum nak siapa hukum ki jong boleh. Parolok kapor kan sapoi bangi hap ban ya ong ladang ngayap ngan yap. Henry nganam tre ban ngap klem daya lap ya ka kerteng ke jong boleh jong. Ladang ngayap Henry ngangan jalap hadu ke bakut. Kidan ijaka kidan kiri ha ka perthi. Ki bakhang persya ba ombit ban jalap ya kana ke kerteng ke jong Jisu. Ombit ban jalap syapang kana ke niam Kristan. Kidan kiri ki bakhang daki million teli ki Bible. Henry kan sepoi ke puan ngan itu epi. Bahagi ki jaka ki bangiin ha keri ke jongi ngin hab bandrai ke ke ju ke jingrai ke baka estar ke ong ladang ayap ngan yap Henry nganom sange nak bapla ya neutrai ujonga uji sukris kajingnya tu khana chapang upolikap ke ong upolikap udai unong bod jong Yohanes nang penbaptis. Te une upolikap uyalap syapang ujisu. Syapang kajing syayab jongu. Syapang kajing ai ke jongu. Kumta ka himarum kam sngel tenat. Nama Simon kibru ki kela Kristan kila long kinong bot ki jong Jisu. Kumta ka himarum kinok susya jong karum ki pak kemno upolikap. Bat hakapohar bala kemni u kan baki sipai kidak kiwan hakayeng jong uong yaki ukar pad yaki sngeu bahasa yang ai por yang ar kenta bangan duai kan ba ngadang duai ngaladon kaladon ke jeng krek bam na ke benta jong ki sngeu bahaya bam kan ba ngadang duai kajing le bha ke jong polikap ya kita ki sipai ki balai kami u ha ke jakab on knyum on tim on tlai ki Henry uong ngala pengkrek lepa ba pen kem yang ban ngala pengkrek ka bam ke di na ke benta jong ki sngeu bha ai por yang ar kenta bangan duai hadin ar kenta ki kem yo polikap ban lawan rai u sya ke jeng bisa bat kita kenong bisa ki ong polikap ni buram ya me namara me dei urang ba ngim kwa man penyap ya me Henry ni kwa ya me ba men lenno ya no Jisu ba men nam ya lapsu lada me lenno no Jisu lada me kular ba men nam ya lapsu ngin pen em ya me Henry lada memtre ban sange kare ka jing ya lap ke jong me ngin thang em ya me menta kasni uang upolikab ya ki kai kine ki kenten ki bapanam ki jong upolikap uong la pra po Henry snem nga syakri ya ne usim jonga umsim la le kai ka basniu kumno ken ngan laban len ya ne usim ubala pen im yanga
kum ta la penyap yo polikap balai na bau kentai bang sengap ya ka hukum jang kita kinong sisar ba umbit ban ya labi unu jisu uang ngan ya lap hadu ka jinyap kum ta kan sepoi ka por bayangi ru an penbor banginam ya lap syu ya ka gospel ke jong Yesus Kristus hakata ka por ni haban rai ladang hanya ngan ya Henry ngam tre ban snap klem da yalap sepang unu Kris unang penem jonga kapol kan sapoi ba kapol kan sapoi hak bangi haban rai baladang ngayap Henry ngam tre ban bujli ya ka jenget ke jonga bat kijeng mentoy ki bakin ja pertai ladang aduk ladang kerdu ladang ngahap ban krong Henry ngam tre ban ya pen ya ke jenget ke jonga hau Kris bat ki jing sneu ba jong pertai udon uwe uparalok ujonga une uparalok ujonga hakawe ke ski upaot balang ya lade nakawe ke jenget namar ba ulap namar ba usyam maka nega jenget ke ba ujudan kam hikai ya ki bakah Bible ke hikai ki dan Simon ki jeng hikai ba baklah kumta urai ban mino na kata ke balang ha kata ke puar ulap ya ke wepat ke balang bat kata ke balang ke hikai ya ke Bible nadu Genesis hadu jeng penpau ke klem penduna dan ke klem pentang kumta usnya tenat ukwa bat penyes no ya la debat kena ke balang haswa bon penyes no kawan sakawai pat ke balang ki no yalam jong kata ke balang ki wan ki ong koba la dame rong sya ke balang ke jongi ngin siu ya me kata tengkah ngin siu ya me da ke pisah ngin penyo ke kam na ke penta jong me ngin penlet school ya ki kon ki kti jong me ngin thiet ya me da ka lingkha bamen rap ban penda pen biang ni dalam kam jong ke ye Henry une uparalok ujanga uong ladang hab ban krong ladang hab ban tre sitom nadu men step hadu ban damit Henry ngam kwa ban ye pe ngam tre ban ye pe nya jenget ba sisa janga bat ka bom sisa lada pi terwa makna yanga ya kan ka spa ka phau ndai nga khamla ujisu ban ya ka hima sima jang ka pertai nga khamla ujisu ban ya ka spa ka bom la theu ka ba phin ai hanga nga khamla ujisu bat long ubaduk ban ya ka ba persya ya ujisu bat long ubaruspa paralok kan sapoi ka por bat mentahiru yo lesen don na preng jong hi ki bayat ling ba ka ne ka jing duk ka jing kerdu nga ya thu ya pi bala dang yo makna ka ta ka spa ka phau ka men sim jong hi kan thli kam la ban pendap ya ka jing treu jong ka donot ka jong hi tang ka jing sisa ka jong Jisu hi Matias khat nyau ka ong to pen kan tang ya ki da ka jing sisa ka ktien jong me kadai ke sisa tang ka ktien ke jong Jisu ka bala ke sisa ka bala ban pendap ya ka men sim ke jong hi ya ka jeng im ke jong hi da ke jeng kemen bad da ke jeng syamba ka por kam sapoi ha ka ba ma phi bat manga baro nang bangin ya ong ngan yang klem ke jeng ting ban yang na ka banta ke jeng sisa ban yang na ka banta ka hok namar ngatip ublay undon rengkan bat nga lada ublay umon yang nga bangan im unpen im yang nga Henry lada ublay umon yang nga ban simbenta haka jinglang martyr na kabenta ka kerteng jong u nga pediang ya kata ka jingyap ha ukris kalau ka jingmentoy ang upol ladang itip bangi yap na kabenta ka jing sisa ladang itip bangi hafsya le ben la ngi yat leng ba ki jing ki babon nak banta ke jing sisa kata ke jing bat ke jing yap ki long ke jing mentoy nak banta ke jing im ba kin jam sem jong ni
Paralog pikin mau nem Ushedrak umeshak badu Abednego. Ushedrak umeshak badu Abednego. Ki yang hakmat upailang ubakrau jangka hima Babylon. Hakmat jang usim ubakrau usim Nebuchadnezzar kai. Ki ang sim ngingem tre bandem. Ya lagi khosiu hakmat jang kaneka dor blay ka bamelakau. Lada me pensitam yangi ngin sya, lada me penyap yangi ngin sya, lada me tep yangi hakalawarding ngin sya, ngidib ba ublay ula ban yarab yangi, ublay on pelat yangi nakit le jong kene kiding, jong kene kading. Henry lada ublay kwa ban pelat yangi nak kasle jong kene kading nginam dem. Lada tre ban pelat, lada umon ban pelat yang ngim tre ban dem hakmat jong ne dot blai tha. Ka jing yap na ka benta ka jong ublai, ka long ka jing men toy ki ang. Ki sha pen yam. Ki cha thang hare ki klam yam. Mangiru lada ublai umon ban pelat yang ya ro yo trai. Hanre lada ngi hab ban yap na ka benta ka jing ki jong ni. Ya ro yo trai. Nama ngin yo bane syong yishim benta ha kata ka jing khawai jong khon lang rot jong ublay ban pengkut paralog kadan kam ka jing slur ka bakrau ban yang hakmat jong sim Babylon kalau kadan kam bandon ka jing slur ka bakrau ban yang hakmat jong Ahasuerus ngidan kam ya ka jing slur ka bakrau ban yang hakmat jong kinong shun ki jong blai nang no ngin yo e kana ka jing slur kom no ngin yo e kana ka jing slur ha ka wai ka sngi ni haban yai leng ba ki jing e ni haban yai leng ba ki jing tenju ni haban yai leng ba ki jing sha le be kom ba ki ju ha ka hima Syria ha ka po jong usim Ahasuerus ki yai lemba kidan kam ya ka jing slur kumta ki pendam le de hakmat jong blai mangiru ha ka ju karukom knang mangin la ban rai lada ngayap ngan yap Henry ngan le ya ka mon ki jong blai lada ngayap ngan yap Henry ngan le ya ka babha ban ngam tre ban len ya ukon rat ujonga bangin yo ya ka bor ban rai kum kata ka jing rai ni dan kam ban pendem ya laki khosil ban ya ka kli hakmat ka jong blai ni haban duai ni haban sha jing it ladang himle kumta nginam don bor ngin long ki bala sha rem hakmat ka jong ka pertai ni dan kam ban duai mak nakasmi ni dan kam ban sha jing it ban gidan kamban ya syakmat gidan kamban geng da ka jing sngaus kem ba ublay uyai haswaya hakano kano ka madan ma ka bang gidan kin ma ba ublay udon rengkan bat kito ki ba pendam red kilade ha ka jing duai bat ka jing sha jing ha ki ba kum ki ki por ki ba jinjar ha ka ba kum kini kipor hakabab lajan baro ke partai ke syakta ha uneu jimpang COVID-19 ngidan kam bandem halaki khosil banduai ban syak jengit duai nak kebenta kino yalam jang partai duai nak kebenta ki doktor duai nak kebenta ki nurse bat ki scientist bakin yo ka jing start ban wat dawai nak kebentau nang Jepang ban penduduk yo nang Jepang ngemlak ban susong halayeng ban susong dak jeng septen habangi pet leng bagi television leng bagi internet ka khubor ka bangi yo kalong ka ba penting sudah yo brio Henry kadai kala dai ka po yang ni bangin ya pli ya ka tim ke jong play bangin ya duai bangin ya pule bangin ya wan ya kamon ke jong ban ma un ai bo ni bangin yang bangin nam syapte bat bangin don ke jengai
kaba ujisu ang dada pidon ka jengai kaba kati sembai tiso pila ban pengen rea dia ni lomba hakaju ko ko lada ni don ka jengai au Chris kane ka jengpang kaba tai ka thai bar ko we kadai ka lomba kaba ka ya ka jengim ka jong ada lada ni don ka jengai lada ni don ka jengai nila ban ya ni ba nila ban pengen rea ya kane ka lomba ka balong ka jengpang COVID-19 dua syak jengit ublai en kerku yang ni ublai en jubab ya kibru kiba penret ya le hakmat ku jang ublai en kerku yang ni kan bang kita syukri yo nak benta ke buram ku jang Chris amen tong ini dua kok pa jeng bah beneng ni aingo eme atrai nak benta kibru ki jang me ha ka bible kiba hikai yang ni atrai kibaya tu yang ni ba melong ublai ba donbor ublai ubayaine ublai uban yarap yang ni ha ka khem ka khai ha ka jing e ki jong ni ki ba man na ka sni yarap ini try kan ran habangi ya kendu ya ki mau siang bat ki ding keng ha ka jing em ki jong ni yarap yang ni bangin penret ya ladeh khmat jong me bangin duai bat bangin sha jing et bat bangin yang scam da ka jing snau slor bat jing snau scam ba medon rengkat bat ni ngitip atrai ba melong blay ba don bor ba du bayaine ba du ba pendep ya ki jekular try kan ran ngadwai ba mes ka ba ban yarab yang ni bangi ngin long ki bayaine kum ba me melong bayaine ba yarab yang ni bangin don ka jing slor na ka benta bande ya ka badai na ka benta bande ya ka hok atrai kan ran sngawi ki jing duai jong Patoma bagi pop kisang ki bangile ki bangi persnga si eme atrai mang nakasni. Namari kine ngapan mang kerpan. Hak teng Jisu nong penem jongi. Amen. Kublai sibun pastor ublai naik kerkui pi. Hoi desha bakum hakane kapor. Bangi day belada jakum no ke jingim jong ngim day ban don kita ke jing sio arten hoblay ngim day ban don kita ke jing sio ting Henry hakum gane ke por ngi day ban don kita ke jing shenya hoblay la jakat beja ai bangin shenya hoblay ngim day ban ya de ke jing slor ngi day ban duai ru ha ke por ngi day ban sha jing ru but kam tam bangin job ye ke jing le bangi ye kendo menta kum ba ke Esther kala le Tega ni kapor ngi duai bo blay on yai piteng na kaliang balang ngim laban IPA rum Henry ngi duai bo blay na piteng ban pidon kami pi pastor hakinik ngi por bidang wan kamtam kar bidang shakri ye kam jong blay kadwa pidang bed ye kisambai ye kitin jong blay hakleng jaka kat pidang le na kuwei kapor shkuwei por ublain kur kuwi pi pastor kadwa pidang Krisyani dan ikat bapidang syakriya kam ke jong blay teknik porun penuai na jing slog jong itong ini pai sikot jing ruai ke number ke ba sanspa shpo hadin ketangin yo ye jing ruai penuai Thank you.
tongin duai bleu pa jung yu bahab neng long bu khoi ke teng jong me long mon jong me akan deu kum bahab neng ngi kwa benai ngo ye ke khubor ya baro ke khubor ka bengi le yos nyo hakane ke sngi bakan tang khoi ke jong me ta try have a wine no kane ke jing slok jong i hakane ke sngi bakan tang khoi ke jong me uble to ai ba ke jing e ba jong me uble pa na bom jukut chbom jukut ke jing ai e khon ba marwe jong me Jesus Christ lemba ke jing slok jong sem ba khoi to ai ba ke ne ki lai huai jing long ble ki nai peteng ba dor ka lemba ngi wei puai na dum ta hadu ki bom jukut rukum jo amen kublai chiponi pi baro ki baya shakri rangkat bangi hakane ke sngi to ai bo bleu ni ai teng ban kerkhu ye pi hakane ke sngi ki por badang wan tat bangi ni kendopat hakane ke tayo ublei kerkhu ye ki baro amen